Well, we have received a recommendation. U National President ka seng National People's Party, NPP, uba dei ruh u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ha ka 10 tarik Naitung, u la pyntip ba ka National Committee jong ka party kan dang shim rai halor ka jingai jingmut ba la phah da ka State Committee ha kaba ïadei bad u ne ka kyrtong ban ïakhun ïa ka election shiteng samoi na Gambegre Assembly Seat. Ïa kane u Conrad u la pynpaw haba jubab ïa ka jingkylli ka NPP, ka la mynjur ne em ïa ka kyrteng ka kurim jong u ka Dr. Mehtab Chandee Sangma ba kan long ka kyrtong. Ngi la ïoh pdiang ïa ka jingai jingmut na ka State Committee ka NPP, hynrei na ka liang ka National Committee kan dang shong ban ïakren halor kane ka phang. Kumta tad hadien ba ka National Committee kan shong ïakren ïa kane ka jingtyrwa, kan sa shim ïa ka rai kaba khatduh. Kumta ngi dang ap ïa kane, bad kumta ruh ka long kaba eh ïa nga ban jubab mynta, ong u Sangma. Nalor kata u la ong ruh ba ïa kane ka kam ïa mynta hi ym pat lah satia ban pynbna paidbah. Well, we have received a recommendation from the state committee of the National People's Party, but the national committee has not yet sat down. So only once the national committee sits down will the proposal that has been sent by the state committee be finalized. So we are still waiting for that. So it will be difficult for me to give a reply right now.